RTC TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ka Joint Action Committee, Master Role Workers Union, kalapan pau, baka padiang ya ka Variable Dianas Allowance, balapan kiu dak sarkar jela ling baka tanat platingka, kumba lapan bana duk menteri rang baka jela ukan rat kisang ma, haka jingrakhi ya ka International Workers Day, kabalalong haka shtarik jumang arja penrio. Haka jingkran bakilat play kubur, uba kru el pariat, ulong, baka Joint Action Committee, kamkwa bak sarkar kan chupenmi tang ya ka jing penbana, Henry kadai ban pentri kamno ya ka jing siyo. Joint Action Committee, Joint Master Workers Union, kaba hagini kisngi gimana ibadah ngilajau banyak kerpat banyak pelong kejingnya ki, na kebentar hok Joint Master kamtam kejingnya daya ke Bible as. Tegiman hagini ka strict jong me, ni iba kadai International Workers Day, ni iba nagaliang menteri amba kono sama, ulak penbana. Ya kata ke VDA nagaba kila penkiu nara revise ya ke VDA kata ke belas ni ke jono kinong tray mastrol pat kinong tray belas ni barro kahagaba ki negador kila bo te hagala kan ni isotenan ro ba menta haga jingalang ke jongi kinong jalam jong barro ki mastrol ma pa jalam megalia nilai keren bahal kan ni kalau kumne ba kene ke VDA nagalen ga jongi ni pediang ya kene ka notification nagajing ai order nagalen jong liba jong finance atwa jogo por ni ai kubalay chief minister ba ula ai ka jimanjur ka jong u bat ka government halor ka jing dawan halor ka jing kengkor ju ye ai gi bangila ye pen sngeu la is dam nikhi ba u jubam daga kawai galang ba hajing sang ide ban perlong ba jing ye khi kene kawai tarik abaro ko state ko jalla andala is dang pen banai ni langba ka de bor jong kinong thok bor ke jong bara hangta ka sarkar langba chief minister but labor commissioner kisno thok plan ki hapan den ye Tenagale committee bat ki master ki badan nabaro ka jalla ni pediam ye kene ka ba hukum bat ka jogo po kalau ba ni power ka jing snau bio ba kene ka dai ka sing kamanan ko ha kene ka sarkar na hakine ki khatsan snam ba ka ki penslam man ai ka pidi tenaga tagada kane ka dibantay kam kastuk April bat kastuk October man gindri bunay rementa kisgan aduk shibana kataro wat lang ni na kalian ka join action committee na ay dito na do bunay November nila ay hadok nitric jong ni bunay April na krenyu and re hadok ani restrict na pagmana wala kataro hoy ni pedian tegi karman ba chief minister kumbaw la kren Hagatok International Workers Day ba udang ka jing sngeu khia ba kwa ba penbat er kontrai kam ba ka jing snga jing imtre jong ki master ba ikon ge jong ni ne kele jong ru ni karpa tanga ne gawai ba tanga notification ban issue ngim kamen namar ka jing tho ka yat man ba por regidan kam ta ban yo emergency ka long ni area ka ba dai Trekam na kastuk April arjar arbo dream. Tengi karpati chief minister babat ia ka pelatan ka jong jela. Kumbo dan ka manse ma ka perkhat. Nagabatta ga trema masteron bat kiwe ga tre bella. Hapo ne banai me jong disna. Hakine hisi kidai ban pelan na ya ka area ka pisa kana do April. Balai karpati kene ngimkwa bangin saram mangi kinong tray balla ni masteron habasorka kadaw kalong ba ngi kinong tray masteron hawni bana January February March kinang yo bisa yo tulabdahan kini sngim lang ngimyo ban see by school
hakini ka gili gnai ba dia namar bagam pelit bisa nakata-kata karam jadi bay marban bat ni habat sif ki bere ki bay bisa ini aji ngaram ni hamna nakata-kata gani area kadai ban wan na hauni hu nai mi haga joko por kapag san hang ni ka sarkar lembaga finance kasai ka man na ko ba kamdai bandon ketika backlog mut kapisa bagan sa mengi mastro ki ko aba penlait man la ubnai hapo skau tarek jong ubnai bami kanwan hapo bangko te kani ni bo kata ka jikarpat achievements ka ba halo ka dei ba ka wai par ka khamkom sam chu hamni ka dei ka ban song thai ka dan ko order hagini ka dei la ker chief minister haknai trikro ba ki mastro ke dei ban song thai ampalat ya ka instructions na kani ka dei ko jong ko na ka approve ka dan pat ka katkum gele bakot all India pat ki mastro le song repos na halon kini ka banta kini ka man hangni hedala joni ngimpat dan ke kata ka harta song thai dan ki nong tre mastro ki cha ta halon kani ngi bo ka jingkarpa ya chief minister kan mau ngi dan ki mastro ka bon ki dei ki anda ki la song thai ndan jing sim ndan kata ka jing yaram ki andala song thai la song tangga burom ki mastro bala ai ka service ka jing sakri nang bagi surok nang bagi nang bagi office nang bagi kper ni kata undan tang jing burom nang kata kada ngi yakani ni karpani chief minister badai ban ai no yagi katkum ka labor code ka ang repos kandang yarap susu yang is ars na maginang yo bagi master bapri ki bamlat kitin la thule ki bamla ban keren bakin yo ya kata ars na komsan na ka banta man sai ki khon da kumjuni ki rejing long men ka jon ki bo ka komsan susu angni kadaiga EPF Employee Provident Fund ya kan ni nagalem jungi ke joint action committee ngila ajing thalo isnem ngi banai berada hagajing kan do jungi but chief minister handai to April ni karen ni kan ni nagalem ka jung ula kubur la manjur ba government of India ro ka ade pong babaro ginong tray balas ni ha ki department ne hi company ki contractor ki badan palat ki atko mot ki ginong tray de ban ai tahlor kani nagalem labor commissioner jom ka sota jilla jumiru ula ai ya ka jitho ya baro head of department baki ke EPF de bantrai kam habaro department bantrai kam takane ki EPF kalong ka jingira ka kong santam ya kinong tray belasi ya kinong tray mastro ki mystery ro ki badan da contractor class on hamta laka ngibo gane ba kumbo chief minister la ang hoy David Trika, Labor Commissioner ulang ngi nagalem ga jong iro ngi bo ga jikarpan ya baro ki officers ki engineer bang pentrai ka mar yang kane ki EPF kumba ka government of India ka nanta ka employee provident fund organization ka badan nasional kila ai jikha man ka po lada kane ki EPF padan ka traikam kinong tray balas ni nadu ki mystery ba ki contractor na ki master ro ki dai ban wan shakman ban terpadi ki officers ba pentraikam andang ini kirung ini traikam berkarkan ngin kensio ya kata ka khatar persen na kalen jongi ki ba de banyo khamtami master niralo ban te halor gani manta ka shorta ha ki officers lagi hapiting skill tho jongi lagi EPF pentraikam manta kan yarap ya baro khamtam haga bapang bustam nangta nadan ka jingha ka jing khnat jong ginong trai nangta pat sagabai ki khon jong iri gido yo jingara ka pension ro gadan ngene ko ka EPF anda ki dam report na kin yo e kata ka jingara ka bisa te kadang pengipan ni amdai pengipan ke bagalong ba ni long ki bereu ki ba kan trai ndagi trai ki kat kum hukum ka officers kinong terong pa ni trai ho ke Nakata-kata umidan ka ho bangkren namar ki jikha kala pun manla ka por nakale labor department naka finance department te kini ki jikha kini kiwan ka pentrai kampat nagi officers kadon ka mentamat penbat di para te
Nya iba ha kato kiship me. Ula keren ya kani ba la dum kata ka chim se lai ha ka ba ki scheme ki bon na ka banta ki masterol ba ku tri bala. Ni na galen ba jong ni pan hot ni ai ka jing yara ba ka jing khu balai your chief minister. Ba ula dum kita ki scheme na banta ki tri bala ba ni masterol. Na lo nam ta ula ai ka jing keren ba kandan kani ka McLear building and other construction welfare board ka badan po labor department. Ula kan mau ula karpar ya berok bagi daiban long khot. Nagalem ka jungi kum ka joint action committee bagi master berok ngidak ka jingkaman. Namad daitam ni chief minister na ba kan mau ya ka tagal febon. Hagi chief minister government berada pimbanay. Kadai ka same kamanan ko. Taka hamu berat kum ni ngi kermen pat sa kakam. Kakam udah kum betray kam. Ban pat iki officers ba ki scheme ha ba ki master ki belum dekat ne gitu minum trimester belum dekat itu ha ba ki apply gini ki jingera na do scholarship ne pen ki khon nang ta bi tier tier ban trekam ki dai ban pelai mardo ha poro ka ku ka por bala tha ka to ka san hajar uai haman ki minum tre ki dekat jo wel febon Hoi, ni kubur la bon ki masterol ki belum dekat tu ki layo. Ki vai parro ki ba tribal ki belum dekat ki yo tu saja. Kan ayu ka sarkar menta, ka finance department ba ka labor, ba ka welfare board, ba kan airo ye kan ne ka ji. Apply bakin plat bisa kat kum ka por balakta ki kan dot. Te hello kan ni ka welfare board ni bon ka leng ba jomir. Kini kat kum malam menta ka ni ka welfare board. Ikarpan ya baro kinong try balas ni hamtam ki misteri ki bathawie ki badan bat ki contractor class 1 ki dan ki nang thawie baro bat ki nang try master pa PhD PWD badan hok kane wan shakman laj hakiman ki district ki badan ki labor office apply pa bo room dekat repotun ka lambang kan ni ki dan kasat scheme hado ka pension kini kini te kani kadai ka jingkarpan ya baro ki masterol bagi trimestri sim kani ka bo nama ka kinsnya tho ba jogi balari ki nang trimestri khamtam sindran kinong nang tar kinong ki wai pat ro ki ba nyat rom ki ro kume ki dai ban sim ka bo ni la ki ro na khad hamne ka jingar pisa ka bo na pat na man saw ki na galyang ka jogi ibu kecing kerpat, ya berulang ba kini galap hai kubor, wan sakma. Kenang ba kini jingerap kin sepai, kapisa kabun, kumbaong chief minister yang si persen kali berses, kadang dia kadang untuk saus pak kerod. Lada kini si persen ke saus pak kerod kami kadai kahok kejangi kini, nam try masteron, kinam try misteri, baginam nyatro, wan sakma. Kenang ba kini kapisa ke saus pak kerod kadai bantray kam minyo ni. Ladang ini mentere banwan sakmat kemudian jimut yang ini bangin om bapa sarkar ne kinong hikmat kile arsat. Sakmat dawa simye gay. Te yapi bangila de kadang ini kabel februar po labor ne betagi nong try master mo PWD PhD bat ki misteri. Hendrai ki wai pat ki ba forest apa agriculture horti agriculture ki bumdan kabel februar ni nagalem ba jongi de ajik tho jo chief minister ila ikaren markmat ni ongi u setup stand town o ye welfare board hapo ki department of agriculture ki veterinary sericulture kini baro kenamba kinong try master ko badan hamto kinyo ka jingerap na katagale boses kabalong 10% nama ya kini nong try master. Tama competition jungi kam judai ka touch lane kam kodyat madiat they are never our competition jungi kidai mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisa sadani ti email pa jung apa di amba yan penkala no syaka guest house lane ka homestay kay por bangi penkala ngi ay kerten ka orange homestay pingi sedang siya no ka 4 rooms tamba naka forums ni sotho ba ma namar ni dang kam show ki rooms ke ni lala ban expand nakadaw ka floor jod ki torres ilas dang bod ading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan
Habawan kum kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management. Kum kini ki big companies bawan shini kalong big opportunities hingi ki youth bangin yo company. Ha jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar mo ha bangin la dak puli. Hingi jaka bangin tap shabar ngi la yo ban tap ak state la jong. Ki tourist ki long la ka jong ka segment mo. Uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch. Lane who want that luxury experience oleh touch. Budget travelers kilai hakim hotel. Tekidan ki middle class ki kuat ban sa ha kom kini ki instay ki. Tang kata hang la ber res bekam dan jing thot iro yang ni. Ngai baka acknowledge tot ya barok homestays owners la ne ki instay la ne kiwai ki bentaro. Recently ngadang should receive kawai ka award ma ka tin ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni kawai company ba ka government hi ka acknowledge lo dia borok ka try hi ban promote lo dia borok